Ai kumlei sai sin pat ya fi ka ba kaman ba ka ba thiang tam jong Jesus Christ hakani ka singi sat jan step bat ka por ka ladap nyau ba ji tek fi sngo to ka ba ji pa ti tong ini snap shwe ka ka ji pa jong ba ji ngan sepran Pio sngo ka to ka ji pa jong ka ni ka ba ji ka dei shapang ka Amazing Grace. How sweet the sound ni taka jing ai jong Jesus Christ ma jing ai bakor batlam ti ka subject ka bangan Quran ni fi mentang ka step ru kadan ka jing ai bat ka ai kata ka tu ka pa ka baji mentan ka subject ka bangan Quran mentang si fi mentang step kalong u Jisu udan ringkat bat fi hapadeng ki jing tenju ki bameding sabha an Quran fi u Jisu udan ringkat bat fi hapadeng ki jing tenju bat ki jing ki bameding pi kumnu ngilak ban smau thu ya kata kumnu ngilak ban smau thu bau Jisu dan ringkat bat ni udan ringkat bat nga bat fi ha ki padeng ki jing tenju ki bameding let's say kan ya kubor kan dai kam tam itu ki beriu ki barang ya ha jing tenju ka bameding let's say fidan bat filak bot yo Jesus Christ ndai fidan ha jing ka jing tenju ka bameding fi bi habau Paul ngan kan mau fi habau Paul tho Shaki Shiti ki Ephesus kal nang basan wang humni wang ba ukres ulang ukli jong kabalang pi haba upol ukran shapang kabalang haba ukran shapang kabalang ha ka shiti nang koren wang ba ulang ukli ni kilong kamet kabalang ru ka kran shapang ka mat jong Jesus Christ ti manga ma fi iwei piwei ki bala ma chisha yo Jesus Christ ha ka jing jongi ki bala dan ka jing dai jongi badu ani thu fi ba fi long ka mat jong Christ ni shimat ni long ka mat jong Christ badu long ka kli ti modder ma fi ha ba kran shapang ka mat la dang idan ka ni ka kli kani ga dai mat jungi ki ti ki kejat baro mo kini ki khat mat jungi ngani thu fi la da fi pang fi dan jipang ngani khti haba ka khli jong fi ga I ini simpre aktibi pang ba mi sna how to ka kam pang na ba how to kam dai se ka khli ka ba kham kit shibon ni jinge umdai te kani ini kiti khoni ba ket shibon ga jinge wala ipang roi ka valet ning kong do kani sha khli te kumno bangan le kumno ba lada saat kani khti lada kami islam kumno bangan ta kumno fi sung tu amerta kade ka khli kan ka ba shibo ni ki jingket bakhya haba ka khti ka pang haba Jesus Christ wang 1p bakhya bathai mo ka jingket ni kalengkor wangan ai ka jingjat that fi para banget kat ba fidak snap ya kan ka kubor haba fi snow haba fidan ka jing tenju ka ba mek ding tu tip bau Jesus Christ udah ukli uyo snow wi jing pang jong fi uyo snow wi jing pinsha shitam ben jong fi udan rengkat mat fi menta la pi kwa bangan pensisha fi na ka khtin jong blai bangan yai banchu e ka ba kran mentan pengan pen fi habau Paul apar ba udang long sol ma uni apostol Paul kumba fite shwa ba long u Paul udai ru sol ba pen shitam ban ya kabalang dai ma u badan hakajat jong itu gi ba penyak yu Stephen Stephen dari first mata no
utau martyr banikong basyak yak martyr tiba apostol Paul dan lang tu pensitam banyak kabarang ulek banyak kabarang uset bendi gibriu jong belai ulek lai faujan pai kan pen i kumno bau Jesus Christ haba gitu ki bau Paul usol pensitam ban Jesus Christ udan rengkat tu man puli fi ki kam ki apostol kalau nang ka bakhandai ka basau ka wasan kani ka batai syapang ka jik pen kalau Jesus Christ u Paul pe uang kumno ki kentin hi bawm ni ti ulakalan kram haka khendau baulayok sngo ya ka tien ka baong ha u Saul balai me pensitam ya ti ulaong melang atrai ti ulaong ngalong jisu ya uba me pensitam ban kalong ka ba ya me ban kenjak persya ya ki de tendung kamot bau Jesus Christ habala sya pensitam ban ka balang haka spa snam ga baningkom manong ifi Jesus Christ kum ukhli jo ka balang usya pensitam la kamdai ba ki susya marwai kamdai bu no iki kamdai ba ya khli la khat no hanroi ka khli ka khamket su ita kijing sitam ki ba manga ma fi ni man ta tang isno kum ba blai dan jan jani am para kamlong ta tang kani ka khti se ga mut ba ka khli kamlai kamlong ta roi ka ba bat ka ba syak sitam ha ka de ka khli hanroi kani ka wei kabang akwa ban ong ifi bah pada kijing syak sitam jang fi Jesus Christ ula ada bihat upai kita omdei ba fi ka khli habak kran chapang ka khli jang ka balang habak kran chapang Jesus Christ ni kran chapang ka ta ka khli ka bala dep jak upai kita kijing syak sitam jang fi kai ka ba small tenat kalong ba kani ka khli ka bade Jesus Christ ula ada bihat syarta kumba fi tep baro ba Jesus Christ ula syak yak nafna ula syak itu jingpang ula syak ban tare ka mat jamu de kitu gi shabuk kana on fi ula let syaka dik na kalori ula yak pat haka smi ka balai la mi pat ka jingtap ula job ya ka bainam jong ka pop ka balong ka jingyap bat ka sni jong ka ula ba itu gi jingpang haka dik na kalori omdei tang ba kani ka khli ka syusyak andre kalau ada job kan ula job Jesus Christ ula ada job dengan itu ifi para banget baka jingkeman habangi syak sitam nakabentaka kerteng jong Jesus Christ haba fiat ha Jesus Christ fila lat lut ni gitu gipop fila lut ni ke rai kajing pensitam kawan fi gijing kiwan fi ngani tu fi dai ban keman namar om tang bau Jesus Christ syak lang bat fi rai ka ba snow keman kalong bau Jesus Christ ula ada job ikini upol we tu wang bangi long kam kra wani kinong job fi ka jingem Kristan ka mut ka ba fila priang Jesus Christ kam dan siu ka jing syak sitam hendai wang tu hendai ka ketijung blai ka tu keman haba fi syak sitam na ka benta jong na namta jong Jesus Christ namar ka dan ka bai nong ka bakra ka jing syak sitam jongi kam dei ka ba siu syak sitam klam bai nong ka ba kalau ka jing syak sitam jongi kam dei ka ba kabangin nak syaram reu Jesus Christ ula adap syak job hakadik na kalbri fi kendo ki ai kijing fi kendo kijing jong pisah katengka fi jing kendo jing apa naga jing sitam di kun fi kendo kijing apa naga family problem namar ba fi bod Jesus Christ ki bri ki pen sitam ban ye fi ki bahi ki kran ban ye fi ki bekno fi kabak kaman kalong bau Jesus Christ ula adap job bau kwa man ai ka jing job apa naga fi kwa ban udang ai training fi menta but kai ka ba fin job ngam fi kalong ka ba fin yai ne ho Jesus Christ but fin sa say so fi Jesus Christ haka gospel you honest kal nang ba khat san wong nganga lang udik so wan but fi film kiknan utaw ba yai ne ha would say so hambun lada fi yai ne hapra gi jing sha jing tenju anong fi
Namar fi ini haka khli. Andrei lada fi ele ban phat no. Fi ele ban phat no na Jesus Christ haba fi ma ini jing tenju. Anong fi kanung finum say so. Andrei hapa jing tenju haba fi ini hau ni dir so wan ha tana. Balong ka khli joka balang. Anong fi hapa kita jing tenju Jesus Christ la adap job tengi buat ya ka ka bala adap job but fin sa say so. Fin sa say so khambun haba ki jing tenju kiwan. Tu tip bahwa fidan ya ki jing tenju fidan hau Jesus Christ. Amen. Amen bang haleluya ultra Jesus ngayero eme bang mak ini ki jing tenju ngayo bentalam na ka jing syak sitam jong mi haleluya. Amen bang haleluya ultra Jesus ini ki jing tenju ki bang mak ini ki jing tenju ki bang ayat kidai kiba ngayo bentalam na ka jing syak sitam jong mi bang ngalatip bang mela job ka div na Calvary mela job ni setan ka pop mela job ini ki jing bang ngam sayo ka jing dap ila ngaya ini. Fi Jesus Christ wang ni wang He who endures till the end shall be saved. Tahu yang ini ada waktu nyok mah unlat im. Kajingnya Kristan maka kalau nggak kemen kadai bangiya ini jing tenju. Amdai bangiya arwah rengi dan kapten jongi. Ubah sengau tu. Baik. Kasiti sih Hebrew kalau nama bahasa, kat kaba kat sa, kat brewa umno. Nama kata habangi dan urang ba lingdo bakra. Ubah lek lingba ya kibeneng. Jisu ukunu blay tu ngin ya bat scam ya ka jingkla namar ngim dan urang ba lingdo ubamla banya sngau lam ba ni bat ki jingkla jangi hanra ya ubala pensoi haki ai baro sergi yangi hanra klempop namar kata tu ngin yawan hajan daka jingslur haka ket ka jing ai bangin yo pediang ya ka jing sinai bat bangin yo syam ka jing ai ya ka ban yarap yangi haka por badan kam ka shiti shiki Hebrew kal nang ba sa kat ka ba khat sa hadu ka khat bre o ka no ka jing keman namar bale ni da yo rang ba ling do balaya shwa kita ki ai ujisu balau khunu blai lula pensoi uklam dan pop abang iya ini bat ang idan kata ka jing ini bat apa kita jing ngin lat ni kipop ma fi unang ya pen khu yang ina sui sha sui kemen fi ha jing sha shitam u jakap ha shiti jong u tho buang tu fin ya kemen ha kita jing sha shitam jong fi balapan shitam fi namar katakan wan ra ya jing ai sha kan ra ya perseverance fi kanara ek taka jing esha kanwan ra ek jing san batkan pen kra ek jing net fi habala krang ne fi ka jing net jong fi ka kra habang pat krang ne fi ma me fi ka jing net jong fi ka khnyu andre habala krang ne fi oh hallelujah mayo ka bor ka ni ka kran ne fi banganget baka ni ka ktin ngada dua imta baka ni ka ktin ka ma kran kan shong sa agi do no jong fi gitu ki ba sha shitam kan shong sa fi kumbo polu duai oh kaya kembali lap orang siam jauh belai dapat shy fi dapat blue fi kan ikut hallelujah perabanget ngaban biang ada dan manu nak pedang job fi ki bayat ka jing tunjuk ba medeng tu tip ya kan ni ka jing sisa bau Jesus Christ dan ringkap but feel that job but feel salong ki nong job kam kra ban ki nong job bau belai habo peniak fi habo Jesus Christ orang fi ulat syakading fna Calvary mipat asing ke balai anong fi kani ka jing syak yak jong kam shem long le nai ka jing syak sitam kam shem long le nai kum ublai uwan pan hikai dala dehi banya ik ta jing syak sitam wan pen ula job te yang anong fi lada fi kwa man long nong job bat kan rea na jing syak sitam yang fi lada fi kwa man long kam krau ban you nong job wat ong try jisu shem no e ka problem na han rai try jisu kum ba ka baji mne ka pa jing ai ba kor batlam tu dua ya ka jing ai jong Jesus Christ ba finla ban yaisha ya kini ki jing tenju ikini ki jing ke ba me ding wadang kan ria Jesus Christ ong am shimla shwek ni fina pren labu if ya ka pertai ba finla kamlu finla ka jing sha iki wai what do I ban remove your problem jong fi ong try Jesus ai yang ka bor bangat endure try kini ka problem ai try Jesus na ban ta ka buram jong mi try Jesus man ai ka jing ai ba try ha bang mi no kum ga sia ka bala try
Haleluya Tuhan man pendan kam Tuhan Yesus na man pendan kam na mentaka buram u Jesus Christ unum pendan kam yenu ya ki bau umpal penyat na ki jing syak stom lada fi patya ya ka jing tenju ko me ding unum la man pendan kam fi u sok beri mau fi la ban long wine la u sok beri unum penmi ya ka wine ka babang lada 4 crush u lada 4 perang u mau kadang ka jipang haba perang le bagi jing tenju hari Jesus Christ la kularu wong banum tenju efi ya ka ka ba fimla ban syak rei bat kata un thau ya ka lat ba fin yo lat leng bagi jing tenju un thau ka lat ba jing yo lat ba fin yo lat kani ka long ka kular ka jamu haleluya oh Tuhan Jesus ngalak mat ngar man ong efi na kamdei ka ba masyelap efi kumni na ka YouTube nrai na mat ki jing tenju ki ba nrai da ka jing ai jong Jesus Christ ngai ba yai ne habang ilat ban yai ne habang ilat chi jing duai ni puli ki jong blai ha ki jing ni alap ki brio ha ki jing ni pensat bor ki we ha ki jing oh habang yai ne Jesus Christ pen sai so tentang bu pen sai so we harap ni pendan kami ngam tip su para bangai kan nungin nang habya ya ka jing nrai ka tang kani ka we nga tip bau Jesus Christ long kli ka met bau yo snau bau dan ring kat bat ni bat unya lam bat ni un lang lam bat ni hadu ka ba wai na per thai wang hadu ka ba wai na hadu bangin da syam bat marhmat ha kata kan dan habakan ni ka do kan sapen kelana syakamat ka badan buram habang inum yo snau su upol wang kini ki jing syak sitam jong fi jing syak sitam jong ni kim long banyan jor kata ka buram ka bangin sayo ka buram ban sayo ka long bangin ya syam marhmat ba Jesus Christ ambat na haleluya ambat na amen thank you Jesus tong in ya duai no kan penkut no ni bangin ya duai fi gitu ki badang syak sitam kan ko na duai baka jing ai jong Jesus Christ kan kraw fi baka ni ka jing syak sitam de fi kan dan ka pen kraw ya jingat jong fi ho Jesus Christ haleluya Tuhan Yesus rabashede kira bashondo Tuhan Yesus ngaduai Tuhan itu ki bara banget ki basyak sitam Tuhan ki badan ka jing syak sitam ka ni ka por kan Tuhan Yesus kodo oh Tuhan ngaduai ka jing ai jong me bakinum quit Tuhan roi Tuhan bikin yai ne hame balam ding soan ba maong Tuhan Yesus ha baki yai ne Tuhan Yesus kodo kinsa seiso hambun ban pendan buram ya ukpau bah benang Tuhan Yesus kodo haleluya Tuhan memang kular Tuhan Yesus berkodor bangin sok Tuhan Yesus berkodor hakadok Tuhan Yesus bangin syakri memang ingin sim yang kalengkor jam ni Tuhan mau berat kita ki jingket bakia Jesus Christ ko para banget ngadua yang ngapor ba finum bat ya kita ki jingket bakia jam finri IT show Jesus Christ pet show Jesus Christ try begin di para banget ki ba pet ini video kin pet shame go Jesus Christ kin pet kin focus shame kin Tuhan Yesus berkodor haleluya apa yang jingket bagi ma apa yang jingduk na iki bait baton apa yang Tuhan Yesus ka jingyat ka jingduk apa yang ka jingyat ka jingsyak Quran ban ka jingsyak be na yang Tuhan Yesus berkodor hamno ka situation Tuhan melakhat Tuhan ya ka jinglam na di jingem kristan am Tuhan ban em Tuhan Yesus ka jingem Tuhan Yesus ka ba pejak Tuhan ka bamdan ki jingsyak sitam kan gamat bagi 4 dan kuda sunrai ka bagi mat ki Tuhan me Tuhan ni mat Tuhan ka jingsyak sitam jong ni Tuhan haleluya ngada wai baka jing ai Tuhan Yesus jong Jesus Christ ngada duai ai baka jing jong belai Tuhan Yesus kodo ka jing ai jong Jesus Christ baka jing ya selok ka batiang tam jong mensi makut kan dan bagi ni para bagi bepet na ni YouTube Tuhan Jesus haleluya mentabat halak kerta amen ba amen ku belai sibon like share but subscribe ya ni video but pen sapriang ni ku bo jong belai amen ba amen ga buram ga jingero shi umai hallelujah